Habar ben usaipan, jad ben riuru kasan. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kanu kalong ka jungi tenan, habangi I, bakina samla ka jungi ki persyang mensengkam seng jam lejong. Hendrai ka bak hamsu tenan susu kalong, balada ki don kini ki jaka ajing hikai. Ban pentibit susu ki kun samla ki jungi, ban yang hala ki jungi kitan. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management, kadai ka jaka ajing hikai, hakabayadai bat Culinary and Hospitality Management. Berkumbang itu bahaka bayadai bakani ka karkhana menta kalong shisha ka badawa la kalong hakani ka jilla ka jongi shabar jilla ni wat shabar ka di rukum ju berkumach pentib iphi ka bape ikni program baka mukam ka don ru ka jingete bakini ki hotel sakani ka jilla ka jongi la kalong ka courtyard ni la kalong ka vivanta ber hadu mentahi don 100% placement na kalian jongkani ka jaka aji hikai haka bayadai di kena samla ka bapuli hakani ka jaka Dia kini ketika reception ke jengi habang isit penlang ki check in but ki check out but lada ki guest ki don kam ki jing don kam ki joki room service ngisit sim phone nang neke Kei ka penlang ini ban stang ya kini ngijukwa ngajukwa bandon ki program ki bala ban ai ka kam ka jam ki samla but haba page pada but kan nong ba ka jongi ngai ba ka hospitality industry ke ba roy ha kan nong ba ka jongi but kumjuru ki samla ki jongi ki don ba ka to min sim ki on a heart of service te ka ta ka ba penlong ban dang ye kini ka kam ka barit Tengi tibru ka don ka demand haki culinary arts but kadi ka ta ka ba penong yangi mangin sedang da ka college ka bede khamtam haka culinary arts but kumjul peringi ai pada ka service ka bede but ka hotel management ro Dorothy Sabian ikan batai lihat kalau ni kitchen di kaum Dorothy biasa pai di program ko jadi they will have introduce the same kita nak kitchen so mentang ngandu peni EP ka kitchen jangi so hangning ipeni kai like most of the trainings over here they long management in ya so ngin peni yakini ki different cuts of vegetables ki niki kena kin peni mentah mak Mga tayo mebel ba kena kinjungi ine day mapip but ine I bechiba. Ting ngin hangne ngin pni karu kom ajungi. Kene bangi or mentai day wedges. Haga day diagonal. Ine bangi or mentai day kan ngin ada slices. Hai kerteng jangan ada lari hun maulan. Dia minta ngin chat akan noodles. Uni dia usamaran. Ni dia melu. Kan sauce. Ni dia light soy sauce. Ni dia vinegar. Kan dia penyang. Ni dia aromat powder. Kita jujur bangi penan kamenta. Maka ni dia ka noodles. Talalong tingin na ready ban serve ma Mount Olive Culinary and Hospitality Management kabangibu ka kerteng jongani college bangisu khot ya ka mokam ka kerteng Mount Olive ru kalong pisutu hi Olive ru they are part of culinary arts but kumjuru kintin Mount Olive in pe ya ka kular ka jong blay ka crunch phanga kular ka jong blay so kadi kata khniat chi phanga Mount Olive Culinary and Hospitality Management. Good afternoon mga kateng syarailan walang bat ke guru bengi mintang yadai
Dina bakery section. Dia mentang in pen ia fi komno bangin ni le roti mah. Dia mentang in mix ya ka yeast but ya ushini. Yang mix ya ka yeast but ushini tinggal saya create lamba ko umsaan. Dia de ban in ferment shpang. Ada ferment kumnya yang singin ya sieve no you flour. Yang saya kemelu hau maida dengan saya sieve no you maida hamil. Teman-temannya ano ya yeast. Dah udah scraper yang mix lang ikinya. Ini method ke bangile mentah ke deka rubbing method. Mesti bo 10 to 15 minutes. Dia dari badan kam yang hab ad yang sekenggan. Hak tim kejengi ini di hudume, ini di yarabot, dia ini nituka, rameka, iperkat, bad imelam. Dia mentah pada bangila ada banyak kaya ini udo. Dengan hab grease no daka umpnyang. Yang tak umpnyang baru kisah sejong kan ya kan. Dengan saya bawa sayudo pada kan. Ya maida ro dengan hab banyak grease ba unam damben. Ya dengan haban proof between 15 to 20 minutes mah. Ya for the second proofing pada ngila ada proof sayudo. Dia ngisai ni knock back dia bingi pelat yaki air bubbles ki pelat dia ha pok judo. Dia ngin sa form bahaya udo pada kan buon pelun. Ngin hab roll udo kumto, ngin hab pinch kumto ba undam ben, ba unne bah. Tab uni udo haknya kagan, ngin hab proof biang for second proofing dia between 5 to 10 minutes. Da adap nangin ngin hab biang for 200 degree Celsius for 40 minutes. Hoi ki courses hi ki bon ha ki courses ha kene jaka ngidon ki short term courses kumjuru ngidon ki long term courses. Haba dei ba ki short term courses ngidon ki courses nadu ki baide ba ka bakery ngidon ki courses ke baide ba ki aviation ki courses ki baide ba ki ni ki food production ba ki ba lingkot ki programs ki jongi ki dei kumba lai banai. Nri hoi ki don ki program ki bangi customize namenta ke sarkar ki balong exclusively shi banai. Te ki don pada ki programs ki ba khamjrong ki long ndru banai, ki don ki diploma ki ba shisnem, ki don ki advanced diploma ki ba artsnem. But hakini ki programs ba pair ni don ke ba day bat ka hospitality ni don hospitality ni pet ke badan bat ka hotel management ni don ke ba day bat ka culinary arts ni don ke ba day bat ka tourism and aviation but ni don ru ke ba day bat ka bakery but kadon ka course penginang introduce menta hunus nam ru ke ba day bat ka bartending te kerteng jonga de kersen lang lapang te ngidon bat perlok jonga ini di kerteng sambal but iti kerteng nangram te hang nin penim ta ki types of cutting ka vegetables te kadi ka julienne cut next kadi ka brunova cut te kadi ka diagonal cuts kani kadi ka chiffonette cuts Good afternoon bara ka keteng jonga kalong basiu dak biang sotun but kita mates jonga kilong ni Alvin Wingba ni kita pun Nafi Lari nanta Stewart Iban Rishisha but Chris Santa de mentah ni ngilada ban shed yo cake ban ngilada ban ne icing but mentapan ni saban decorate yo mentah ni decorate kat kum unozel jongi use ni pendan kam kumbau ladangi kwa bangin pendan kam do bothok de kisentil ni pendan kam eu nge ki kenjasla ki bangi kwa ni pendan kam ni shu
pendan kam da uju klan bangin dukerit haka ta karukam ban pen itanat oke. Ngakateng Catherine Meriwal, but ngadi head of academics thangnia pok mukyam. Te khendiat bangan chu bataya phi shapang jonga ngala treh ni pok mukyam nadu bakas dangai ka mukyam hi, but minta kal akunjo arsem shiteng. Te kajing treh jonga ni mukyam kalong na ibarid, but suki ngala poi head kani kerdan bangalong head of academics ken. Te kalong ka aka ka basutinat yang pa imam isa bat ki bahing basem jonga ki arab yang aman kapor bangadon kameki ti kajing aimen sim jungki kalong kawai kabala ban penpoy nga shani ka kerdan ka bangadon menta ti kamukyam omtang ki kosis ki bangidan hangni kale henry wat ka ai kajing arab na kabenta kitu ki ba dan kami kajing arab jungki kum ka iwe khna ibe keteng daris imsan ita iyo e ka scholarship ka 100% hangni isa ru hangni bat i le ru e ka part time job haka janmiet banyarap ban serve ki gas ki badan hangni kumdai phi bara ngakateng daris imsan ngapuli hangni ha Mount Olive Culinary Hospitality Management ka badan hangni ha wahid ngaingo shay ublay baning kang ngaingo ublay ba ngadon na kani ngachakaro di ka jing ai ki chung ublay ngasungo ru bang akendoi isa ngalayo ya ka scholarship ka ba 100% ngayo ru ka jaka sangni ngasungo shay isa sani imam baka management ni berak koi ke ba ay nga gani kalat ka books ya ngaladon hang nila she's name shiteng but ka experience ke bang ayo but kinongi kai ke badan hang ni kilong kiba yarap ha ke benta ka bangadan kam tinga sumu ya baro kiba iladon bentalam imei ipa ibala support yang kani kejing pulih wala ngam sahi yang ndai i support yang kilat pulih da fil ada vinsok ila dia tening kong ngashu aingu shayu blai shibon I don se iwe i badai nak po ka disability hapo shillong ti ini pat ide islanda ini ide khna ibale ka bakery internship jong i bat minta kala jan poi saubanai ba ila don hangni bat ni play pi barong ka kateng jang ka te islanda mary maulong lingkong ngai kuble lingkong ngai kuble ka mongkam ka bala ay nga kanikalan panle ya ke internship hapo ka bakery section ha kani ka college balimba kan social welfare long baka jingiram jayin natani maulong manta ngadap da ka jing kemen ka bakraw bangalayo kalan jingiram habapun kilyang ka jing kuble nga rui kaya ru syaka cikin nong hikai ki pala yarap yang ban hikai yaki jajing bam ki paper pat kajing ai men sim jon kin nong hikai pat ki parlok janga baro pangan yaki shaprang ha ki jing tri janga bar kublaish kajing I admission kala apply minta but kino ki bakwa ben enroll kila ban wan mi sha college jungi ki office ki play na do Monday hadu Saturday. Ti kani ka office jungi kadon hapo Isherwat tang dep kani ka HP petrol pump shaban poi ka Isherwat. Mentahi hapo Shillong ya ka industrial training ni don ka taya bat ka JW Marriott ka Vivanta jong Shillong ti boni khna jungi kele ka industrial training ha ka Marriott Vivanta bat kumjurungi ai ki choices ki bon hapo Guwahati nama ki bon ki 5-star hotel sa Guwahati ngidon ki taya bat ki mentai na sheda bat ki Mayfair but ki bakwa apa ki khna ki bakwa ban your experience plus shabar jo ka not isru ngilong bakloy ban ai galat kelinti ki bakin lek kum sha Bangalore sha Goa sha Delhi bat kum ta ter habayade bat ki dei tam ka tayap nei habayade bat ka placement ru ni bon ha ki 5-star hotels ki ba kuah ban tayap bat ni bangin place i khna jongi hakini ki hotels baper
hadu mentahi ngilak ban ong i kena ki bapas nang ni bapuli hang ni hi ngidon ka 100% job placement wat ngiju ai ru yaki ka 100% job assistance namar ba hoi ngitip ba ka juk mentahi ka de ya ka experiential learning na kata kadau hang ni Mount Olive Culinary Hospitality Management kuma 90% hi ngi fokus ya ka learning skills ke jongki umna de than ya ka knowledge base te kata ka penlong yangi ba kan kamsuk i khana jungi haka bai dei bat ka kam wan wat kam wat jam Kublai fi baro kerteng jonga ka de John Albury Maulong bar ngapuli hapo Mount Olive Culinary and Hospitality Management pamatang adon hapo Courtyard by Marriott Shillong bangadang le internship te kajingal nanti ka jonga ngai ngo ikino hikai baki nong pania jonga mokam kibla ayangi ka jing hikai baki bla pentibet baru la ay museum ni kapor shakapor Kublai fi baro kerteng jonga ka de Nazrin Woodhar ngapuli Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ya ka bamta ngadon Courtyard by Marriott banle ka internship jonga nga ai kublai shu ya kamukam kaba kila pentibet bha ru yangi ha ki puli puthi baro bat bankiyo ha ki kam ki jam baro kublai shubun ai kublai phi baro ka kerteng jonga di Shimti Langporti puli po Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ha jingnya renti ka jing puli ka jonga nga ai ngasngu shibun bangayo ya kanikalat puli hani but nga ai kublai ya kinong hikai balik kinong punya jongko mukam bakila ai kijing hikai yang man pentibet berpenpro ya ka ai ka banga puli man mentang ayo ya ka lan ban ka mukam banwan ban le internship apa ya by Marriott Shillong ban yo ban pentibet shishu ya ka ai ka banga puli ban yo ban kai yo so jongka jinjo ka keteng jonga ka de sapi ban hun lapang ngatrai hang ni mentangan pen EP ya ka ban quit hall jongi kani ketika banquet hall ka jongi ke bangi jupalong iki events birthday party lene ki wedding ka capacity ka long shispa lene arspa ngut katai ka ngishet pelong mentang ala ban pin EP ki guest rooms ru ngidan aling an yalam ne pi ngidan 9 rooms ngidan 2 standard 3 executive 3 deluxe and 1 family room ngidan ki dormitory ru mentangan pen ka wei ka kamera bagi dan ki students ki bapuli hang ni bagi demonstrate ya kan ke room mentahan ni dan i habahon bat ya i Jessica bagi ya penbet ya ka jing tia kum ngi arrange ni set up ya ka rooms kita ki rooms ki bangi pen meneru ki dai na bantai ki guest ki bawan na baru bat ngi don ru ya ke hostel na bantai ki kena ki ba wan pule na jangai ba ki la ban sabat ka dai ru na bantai tang ki kan thai kani ketika food and beverage lab and kini ki classmate jonga Play Fibero, keteng jonga de meban rap langsung yan, ngadi kena kelas hanya po mokap, ka batch aja apsa. Tentang in peni fi ben demonstrate kumno benchna ki mo itu. Hani ngian pudina. Entar ke sini. Entar ngian ke Sprite. Entar ngian hingga ke soda. Mentang in so ice. Mentapan ni next step kedai ba ni clear lang ini ni mo lang kini baru ki ba ila tap hang ni. Ini sela pudina kenang kan ni ba ka flavor no. Mentapan in chim ka klat so jo ya ka rem jong ka glass hadin ni alang ha ka sini. Mentang ni strain no ikan ka drinks. Tengah kerteng Eric John Dirozio Walang
Tengah ngan pen iya ka orange mojito. Shimsho ka klat. Te ingin semu pudina. Te ingin shimso yoso emtra. Te mentangin atso shini. Te mentangin shimso lemon. Mentap ingin dung langi kina. Te mentangin atso ka soda shwa. Itu ingin atso ka Sprite. Pendap dah apa? Iking ikan. Kerteng jong ada rupa empat mentangan le ya kena ka watermelon mojito. Nam da ka watermelon mojito ngidon ya watermelon sok jauh dan sing nang ta bok pudina. Sing kita pudina. Dan tu isa king ikan ya. Tangi sa strain ikan ikan juice. Ni judon kini ki guest faculty ki chefs ki ba specialize ki cuisine beper ki juan na po Guwahati ki juan na West Bengal na Calcutta but what ki celebrity chef ru ki juan man visit yangi hakani ke jaka ngila don ki runners up jongka master chef India ki lawan man le workshop but ngidang ile banwan lam shu ki master chefs hakani ke jaka bangi kwa ru ba kan long ru ka destination place umdai tang ka culinary arts but kan promote ru ya ka image and brand building jo ka state of Meghalaya haka national level but hadu international level ru. Kani kadika restaurant jungi kabang kalong available tangi ki gas hapo jongka mukyama. The kathia kadika full plate. This is the full plate. Ini ki glass ki highball glass. Kini ki quarter plates. Dan ngibu bat ka spoon, ka knife, bat ka fork. Kani kadi kabalong completely skill based but kabasngut na kalong babon ki khna na ki nong kendong baper na ri Meghalaya ki wan man pule hang ne but ka kawai na ka stories ba way na ki first student jongi ku ba dei na mau kurwat but benta de way na ki chef hapo Guwahati ha ka 5-star hotel ta ni iba kani ka jing pule kam dei tang na menta ki ba yo bakot la ban ong mo henrei ngila ru ba ni plela den tiru iki badon ka sap ka phong ki badon ka men sem bandon ha ka culinary arts ba dei bat ka set ka tiu ba kani ka di ka jaka ba phila banang ya ki skill ban develop ki skill ki jong phi but hot phila ban tray Shabar pila ban try kini 5-star hotels lani the phimkwaru kidon pile katu kat ni ki sedang no laki restaurants but ki cafe la jong nama ka yarap ru ya phi ban long kita ki ban seng la ka kam ka jam la jong te kini ka wei ka course ka ba umdei ba phi up ki wei ban ai phi ka kam ka jam ni once pila lang ya ka set ka tiu pila ru ban long kita ki entrepreneurs haki jaka jong phi hai ba phi don ro di lada don ki kena samla ki bakwa ban tip jing tip ka ba company habai de ba course ka jongi ka college jongi ka don hangni po Ishirwat ka ni gelinti ka balik chan Nigrims but ki don ki counselors ki ban nyarap ya phi ki ban batai company ya phi ki course beper but ki don ki lawan batai fi ke what ki fee structure but kumno ki don tie up but ki banks beper bapila ban yoru ye ki educational loan pila ban contact ru pila ban yo ki details su na ko website jongi ka badai apa mocam.com ne ka bahatam hi kalong pinwan ha ni ka center jongi ba pinyu i hi de ki khmat
ki jong pi baka ka infrastructure ba mengingi dan hang ni ba pinyo wen kendu hi marmen ba ki counselors ki jongi ba pinyo ka jingtip ka ba kham jeli ba ka ba kham janai